Kibabun ki jaka hameglia ki lakawe ki lama yong kum kadak ka jingdawa ban pentrikam ya ke inline permit ha ka jela. Kani ke jingsi bat pendeng lama yong kalong ha ka si baan menta ka tio ha ka baki khot bat ki volunteer ka Confederation of Meghalaya Social Organisation ka badai ka kenhun ya tri lang kiseng balang khasi jantia bat garo. Kala penlong ya kani ke jingsi lama yong ha ki district headquarter bat kiwi ki jaka bat snong jong ka jela. Ha kanong bat shlong ka jingsi lama jong ka sedang namot pran ter syadu kandailan. Henry nak liang ki pulit ki laweng no ya kini ki lama dak ba aidau ba omla bansi ya kini ki lama ha ka jaka jong ka sarkar. Haba keren si kilat patai ke bor kinoi lam jong ka komso kila ong ba kani kadai ka jingstang jong ka jingki ka baret. Henry nang ni skmat ladak sarkar kadang pene nilai suki ban petrika mekan LP kan penlong ya ka jingki ka bakamjur. Confederation of Meghalaya Social Organisation kaken nak basai sekipat ba jong gajat benreu khamtam ke sarkar MDA ba kene ka black flag de organize menta ka sngi de terjing sedang terhel dakas sarkar kamla bawanra ya ka LP negeri jungi kan mat ke ke bejur hang di sngi panwan namar ngi suthu sai ba omdon ki an ki ba kham khlan ban ya ka LP namar dai tang ka LP ka bolong ka an ka khlan ke ban yada ya ka jaj benreu bat gejelahi brokawai ladang imdon ye ki an ki baklan ki banyada ye ka pateng ye paket jong jaj benreu ni slow bakalong ka jingdu ku jingkramen ya kalawai bat ye ka pateng jong kari te nama kata ngi ken dak basai sya ka sarkar MDA balailam do kurat sengma bagane mentakas ngi gedai tang ka jing sedang gebret ladak kamla pamanra ya ka LP han negeri ke be ke jungi en sayamat ke jungi ki bejur kaba ngaken syai hang ni ba ka komso kelapan kre ik jiki ki ba khamsir kai nak benta ban pen ulong ya ka inal permit hang ni po mai kle jungi ngim kwa syu ba ka sarkar ka jungi ka bersukan tentang tin hanrai ngi kentu ba lada kidon sya ka responsibility ya la ka jong jaj benreu ya ka jong Meghalaya ya ka jela Meghalaya kin sobha ban implement no wud ya ke inner life permit hang negeri ke jungi tau ba joj benreu kamdai ke besok bat kamdai ke bangni khun tang yisen rene liang jungi ke konso ngi layarai bangin nom song thaj kat hado ngin padyo ya ke LP hang negeri ke jungi na bangi soto badai tang ke LP kaban yada ya ke jaj benreu jungi na ke jingwan telep jong benderi nasliang duriau Hagini kisngi ki beladam ngilayoi ka statement ya ka balai do chief minister jong ka jala ka jongi bulong ba ka LP umdai ban pelong isu ya ka LP namar ba ka LP ka deka atiar mereka belengok kalong pamenin ke sengi bat mentapat kami sakawi ke press statement do deputy CM ubang baka sarkar kalapan krea ban wanra ki kendon ki bolong kum ka LP kani ka pen kulmar yang kum ka kenhun kum ka komso bat haju ko poru ya kin pat ba nong shong jok jela ti habede ba kani nakaliang ka jongi kum konso ngibu ya kini gilai tli jeng dawa Ahmad jong ka sarkar ba Ahmad jong chief minister jongi ka baningkong kalong ba ka deputy CM ha kajing kendu bat ngiu la ay ngi ka assurance ha kelas meeting ke bai kendu bat ba ulaong yang ngi ba ka sarkar ka sawanra ka LP ha ka cabinet ba kisara ro ka session kabar kalong ba kiseng ki ba fair ki badon hapo jong ka MDA la kalong ka HSPDP ka UDP ne ka PDF kini na kapor kila penbana ba kawai na kimat ki ba kongsan ki jongki kalong bandawa na ka sarkar banwanra ka LP uba hamlet doleng ubade cabinet minister ulaong bangan sara ya kamat ILP ha ka cabinet ban ya keren ke HSPDP ha ka manifesto ka jongka kalong ba ka ILP ka wini ki ka jengdawa ka jongki ka UDP ha gini ki lightly election MLA MDC but MP ki ong ba ka ILP ka ngamat ka bakongsan ka jongki tingi ngi kulmar menta ti ban yo ya ka jingsha ka ba khamsha shushu ngi dawan u konrat sangmau bri CM bu dei ban khotna ban lumno ya ka meeting joka MDA bat kumjuru ya ka cabinet ka jong u bat ngikwa ban yo i hakata proceeding joka MDA bat jong ka cabinet committee ba manu bekerja ni ka LP bat manu bekentan ngim kwa ban yo i ba kani kan datang ka personal opinion ka jong chief minister hi namar ba we minister ukren da kumwe deputy chief minister ukren da we chief minister ukren da kumwe teknam ban wanra ka jing sha yang i bat kumjuru ki pat ban nong shok joka jala ngi dawana u konra sangma budai ban khotna ya ka MDA meeting bat ka cabinet meeting bat ai kita ki proceeding yang i bangin pet ba manu bekersan bat manu bakentat ban yo ya ka LP kabar ka bangi kwa ban bu Ahmad jong ki partners jong MDA bat kumjuru ki cabinet minister kalong bamaki ki dei bandawan au chief minister bu unlum no kloi ya ka MDA meeting bat kumjuru unlum no kloi ya ka cabinet bat ngikwa ba hakata hakita ki artli ki meeting ngikwa ba ka ILP kan dei ka wen ki agenda bat hangtangin sa sutu ba manu ba kersan ILP bat manu ba kentan
bat kabalai ka bangi kwa ban bu ka jing dawa kalong yakini ki regional party la ni ki seng riulum ki jongi ki bahaman lang ki election kia perta ban penpat lagi jong gerandang ban ong bangi ngikwa ban pentre kame ka LP bot yang ingin pentre kame ka LP rementala sistem tam kila syong hak sorkar nadu ka UDP ka HSPDP ka PDF ngikwa bamaki baro kin kran da ka basya yangi kum ka jai bin riu kham tam ban ong laki kersan ne em ka jing dawa ka jong kum ka LP lada maki kila penpa ha basyat ha basya bakim kersan ni ki kersan ngin sa sautu bar upat ba nong syok snong bar upat ba jong ka jai bin riu baro ka wei un sa sautu bagini ki sang riulum ki chisan em ka jai bin riu kita gidi lightly ki point ki bangi ngikwa ban bu hakmat jong u chief minister lembak ni ka jing ki ka jong mata kasi bat nang ni syakmat lada ka sorkar kamuanra ya ka LP kumbakala kular kumau deputy CM ulah kular yang ngin sanang penjuri ki jong Wei pat ki jela. nadu ka basdang hi ka jong ong ka jongi ka long ba mper la piwanra da kanu ka anro nriki kendon jong ka LP ki de bandon na kata ka an katai ka bangila krensha nadu mansha naman ngi sutu ya ka jing bat ngi bret bat ngi bu ya ka jing start hak sorkar India hak sorkar Meghalaya la ka pentri ka me ka Bengkol Eastern Frontier Regulation Act ne kan wanra da kanu ka an nriki kendon pat ki bedon hak LP ki de bandon na kata ka an namar kata ka daw ngidang yang scam hadu menta ban ong bangim ngim pediang ya kani ka bolong menta namar kani ka kamdon ni ki beniat ki ba de jong ka LP ka kata ka jing ngilai ka press statement ya ka bau deputy CM meneu la ong ngila puli de ka jing dawa ka jong nadu ka basdang hi ka long bai kumta kita ki sautuli ki kendon ya ka bangila ong ba ki jong ka LP ki de bandon hakanu ka an ngim ong ka sorkar wanra MRSSE amendment ngim ong sorkar wanra Bengal Eastern Frontier Regulation Act de wanra kanu ka an de kata ka an ka de bandon ki ya ki kendon la ni ki beniat jong ka LP bar hadu kata ka pol la dangila yoi baka sorkar kawanra amendment ya ka MRSSE ru ladangi lapat baka wini ki kendon joka LP kamdon hakatangi nom pediang de lada baro sautli ki kendon kidon le singin sa syong perhat ban pediang ya bakum katakaan